To ngin duwai. Ai nguh ïa me A Kpa, Ibamleng, me phylla pat sha ka jingim ban ïeng ha kane ka nongpai sngi ban pyrta ïa ka ktien ka im ïa u Kpa. Ka bneng ka leit noh, ka la leit noh, ka dei la leit noh ta Kpa. Ktien ïa me ka im bym kut bad kam lah ban kylla ki kular jong me khlaiñ. A Kpa, ba ki lah da ki kular jong me ngi pat skhem ban jop ka bor Soitan bad ki nongshun baroh. Kyrkhu ïa la janmiet namar ka ktien im jong me. Ban ba nguh ha ka kyrteng u Jisu Khrist. Amen. Ai khublei biang ïa phi kito ba mynne mynstep ba poi, phi poi na janmiet. Katba ngi kynduh ki nongshim Bible study bad ki kylli ïa nga, ïa ong phi shim Bible study phi janmiet duna briew bun briew, nga ong ma kato bun hi. Te ki pat ong pat janmiet la ïa phet dud sa tang khyndiat. Te ki kylli nga kaei ka daw ba phi ki bun, nga ong nga pat nga la dep ïoh Soitan. Mynne nga dep ïoh ïoh, te mynta bun briew, phin peit mynta bun mynta ïoh mynne mynstep. Ma kato ruh namar phim ïoh Soitan te mut phi la rem. Shuwa ba nga leit sha shnong nga da ïoh Soitan, pok sajat, ngi sa peit speed na ka kot ba. Te kumta ngi jop, ngi long kham khraw ïa ki nongjop. Te ka bynta na janmiet ban ai ïa ka jinghikai ka long shaphang ban ïaleh pyrshah ïa ki bor ka jingdum. Mynne nga la batai ïa phi shaphang ka jingkoit jingkhiah ïa kaba U Blei u leh ha jingim jong nga jong phi. Ba ki wan na ka bor lade, na ka jinglong lade, nga la batai ïa phi ba ngi dei ban kylla ka mut, ban map na U Blei da ka jingngeit, ban phai sha u, dei u Soitan, shu beh beit, ka kyrteng u Jisu, da ka dei da ki bor mariang ngin sumar lade. Bad ba dei na U Blei pat ngin phai sha u, ngin pan bor. Namar ki jingtynjuh u phah U Blei u ai bor ban jop haduh kaba kut. Te na janmiet pat ngin peit ïa ki bynta kumno ban ïeng ïaleh pyrshah ïa ki bor ka jingdum. Nga sngew U Blei ba u nongïalam ka jingïaseng u la pynrwai ngi shaphang ki jingrwai jong u shipai. Ki ban kren shaphang kano kano ka jingïaleh, kano kano ka jingïaleh kaba khlaiñ tam ha jingim jong u briew ne ka briew, ba ïaleh pyrshah ïa u nongshun ka dei ha ka thma. Ynda la poi ka thma, hap sei bor buit baroh katba don. Te namar kata ka daw Paul u la batai ïa u Timothi, ong, ko Timothi, me dei u shipai babha jong u Khrist. Hangne janmiet phi kwah ban jop ïa u Soitan bad ki bor jong u, phi dei ban long ki shipai ha u Khrist. Katba nang long ki langrut, nang long paidbah, u jop. Ha u shipai um lah jop. Namar balei? U shipai shuwa ba ïaleh thma u la pynkhreh lypa ki tiar ïa pom, ki tiar ïaleh, bad ki tiar kiba la pynkieng atiar naduh khlieh haduh kjat. Bad kumta ngin long ki nongjop. Hangne janmiet pat nga sa pule ïa phi khyndiat kumno u Paul u thoh sha u Timothi. Kaba ar shithi jong u, kaba ar shithi ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot kaba 2 ter ter. Ma me namar kata ko khun jong nga, to pynkhlaiñ ïa lade ha ka jingaiei katba ha u Khrist Jisu. Ba kita kiei kiei ruh ïa kaba me la sngew na nga hapdeng bun ki sakhi, ïa kita keiñ to men aiti ha ki briew ïa kiba lah ban shaniah, kiba lah ban hikai kiwei ruh. Me namar kata to shah shitom bad nga kum u shipai babha u Jisu Khrist. Hangne janmiet nga kwah ban pynlong shipai ïa phi naduh nangne rynsan. Ngin long shipai jong u Khrist. La rwai mynne, shipai jong u Khrist. Bad da kata ka long jinglong shipai ïa u Soitan. Shuwa ban poi ka thaw Soitan ngin peit ïa ka jinglong jong une u Soitan ha ka jingïadei bad ka jingïaleh thma jong u bad Ba nyngkong eh khnang ba phin sngewthuh, une u Soitan u dei u ïaleh tang mynta naduh ba la naduh per Eden u la ïaleh bad ki la kyllon noh ki arngut sha nga. Bad kata ka pop ba ki la leh ka la hiar rai bi rai not, kyrut smer haduh mynta mynne. Bad ngi la long ki nongpop. Ka thma jong Soitan ba phin tip ka dei ba un ban leh pop. Tang kata. Um leh da kawei pat ka rukom, u kwah ban pynleh pop. Khnang ba ngin hap ha kajuh ka kynhun Soitan bad u. U ïaleh ki lad baroh ba un pynleh pop. Bad haba u ïaleh ki lad baroh ban pynleh pop, ma ngi pat ki nongpop, ïa kaba la siewspah da U Trai, ïa kaba la sait da ka snam bakor jong u, bad ym tang kata, U Blei jong ngi lane U Jisu ba ngi mane, um kut ka jingong jong u ban pyllait im ïa ngi na ka pop, ka jingthala. Hynrei u buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin shah ban ïaleh ïa u Soitan ha kaba u kular ban ai ka bor. Bun sien ngi pyrkhat, ynda la kylla ka mut, ynda la shah pynbaptis, la phla ki pop, shim khaw Trai, ngi pyrkhat bieit ba kato te la jop. Em, nangto ka sdang ka thma. Balei? Namar u Soitan ïa kito pat kiba ym pat phet na ka kynhun jong u, namar shisien ba ngi la kylla ka mut, shisien ba ngi la phai sha U Jisu, ngi la phet na ka party jong u, kumta un ïaleh. Kaba kiwei pat kiba long ha party jong u pat u ong, eh, kine nai pangkhih jong nga la ïoh lypa. Dei namar ka daw u Soitan un ïaleh da ki lad baroh ban pynkyllon ïa ngi ha ka pop. Mar ka long ka pop, u la ïoh pait. Mar ka long ka pop, u ïoh pait. Mar ka long ka pop, u ïoh pait. Namar ka ktien jong U Blei ka ong shai, haba ngi leh pop, hadien ba thoh kyrteng ngi ha kitab 32, 33 ka dkhot jong Exodus, ban weng noh. Namar ka daw u Soitan u kmen, haba ka kyrteng ngi la thoh ha bneng, bad weng noh ïa ka lada ngi leh pop. Te kata ka long ka bynta kaba nyngkong ba phin shai shispah shispah. Namar ngi la phet na ka party jong u lane na ka kynhun jong u, u bud dien. Katba kito pat ha ka party jong u pat um lei lei, u kynjai. Ai nuksa ding bun tam. Phi leit kano kano ka kynja jingïalang lane ka kynja theater concert, ka mait kam ju sniew. Ha jingïaseng ba au ka pah kek shi kek, kam dei ba khih ne u nongpynpah me la pah sien pah. U khih pat pynphlop. Ïa phi ba shong jingïaseng pat shatai leit peit World Cup, ym samthiah hangne pat ngek shi ngek. Wow. Ngi leh ïa phi. Khnang balei ban ong kot ba un don noh symbai. U don uwei u long kpa jong ngi na Jaintia. U ong ïa nga kumne, u la shah mai ha u pastor ba u samthiah jingïaseng. Tang poi jingïaseng te mut pynem kane shiphang ngak shi ngak. Tang kren u ong ïa nga kren pastor ki drik jai jai, u kum ïoh thiah jai. Kiwei pat, ïoh thiah. Ha ïing ba nga peit ba kha ba ïoh thiah krew ki khmat. Balei? Ha jingïaseng pat mai rung mar shong la samthiah. Ka dang jingïaleh. Te la ai buit ki paralok namar ba men ym samthiah thep na sum ken khnai ha pla. Te hamar ba ka samthiah kyrjaw u leh jan ïap man. Kyrjaw jingïaseng phi haduh jan hap phet shabar. Te u la wan ha kawei jingïaseng. U shong khmat duh. Ïa dang kata la wai jingïaseng u khot ïa nga. Em dei u khot pat pat wai jingïaseng nga khot ka la ka mut u ïeng. Ari nga la ngop u rma blang u ïeng. U ong duwai ïa nga ba nga samthiah beit jingïaseng. U ong to. Ngan ai buit kumne. U ong la pyrshang ngi la baroh ym lah. Haba leh jingïaseng. Mynta me leh tnge kum shipai. Phi treh, u ong nga treh. Leh jingïaseng, duwai U Blei. Hamar ba samthiah ïeng joit. Nong prangait bai phi ïeng, u ong duwai lem ïa nga ba ngan jop Soitan pynthiah ïa nga. U jop rta. Tha Soitan, ngim ngi pat ngim leh mynta. Phi samthiah ïeng joit, u ong ko prangait duwai lem ïa ngi. Nga ptang ïeng, ong balei balei pha ïeng. Ba nga ïeng ba samthiah. Men jop. Soitan u leh. Sei pisa kajuh. Ban sei shi kawei pat ki jaka 50 tyngka ym pat ktah u dohnud. Sei 10 la ktah. Soitan. Ka thma ka bjur. Sha kam jong U Blei ngi khapnap. Sha ka pyrthei pahuh ai ka lut. U don u prangait nga pan nang bynta ban shna ïa ngi mynne ne. Extension kane. U ong ngam don pisa. Nangta u leit thad kylleng kylleng kyrteng jong nga ba nga pan pisa. Ngam pan lade nga pan da ka balang. Hynrei pat ha politik pat u ai shi lak tam. Nga tip na uta u candidate. Te nga ong ei. Ha ka por pat namar u leh khapnap, shah pynap pistol ha ki saw dak. 3 lak i sa duh. Nga pan nangta ïa mane u ai, ha u kang da ka pistol, hap ai. Soitan. Ka thma ngi leh. Ban ai sha U Blei khapnap, sha ka pyrthei. Leit ïaseng slem. Jingïaid pat slem. Leit ïew slem. Balei? Phim ïaleh thma naduh rympei ïing. Te kata nga shu ai nuksa khyndiat khnang phin shai ïa uta u nongïaleh jong ngi. Kynmaw kane ka thma nyngkong ka long ba un pynlong ïa ngi ba ngin leh pop. Tang kata u leh. U pynpang ïa ngi haduh phin phah jhare, phah myntor, phah sliew, phah pyrsad, u leh kum ban pynkhuid, phi sangeh, hangta u la jop ma nga. Kata ka long ka jingmut jong u Soitan. Ka wan ka long kmie hangne kawei, kmie balang, bad u kpa balang. Ka rah kawei ka khun jong ki. Ki la sdang samla khyndiat. Da poi mynta ki ong ko ne lap. Duwai lem sih ne khun ma ka ïoh ñiang Blei. Ma ñiang pyrshit. Ko Blei phi ñiang Blei, ñiang pyrshit. Pynkhraw pyrshit ñiang Blei. Ong ka la ka mut shuwa. Soitan na kwah wat ong ñiang pyrshit ïa tynrei. Ngi ong beit pyrshit Blei. Ba ka daw ïaleh jingpang. Pang bun jait. Ym bit leh kumta, leh kumta, pynngeit bit. Kito baroh. Ka jingïaleh ka long ban pynleh pop ïa nga bad ïa phi. Te khnang ban shai ngin ïa peit ïa ka bynta shaphang kane ka jingpang. Nga shim ka jingpang, ba la buh subject ka jingpang. Balei u Soitan u pynpang? Nga la batai phi mynne, nyngkong mynne, shaphang u Job. Um dei uba leh pop, u dei uba janai, ha ka kot ba phi shong u long uba janai. Hynrei u Soitan pat namar u kwah ban pynphlop, ban pynkyllon ïa u, u phah da u tohjaw, ym tang kata u pynïap ïa ki khun baroh. Tai ngut. Shah tuh ka langbrot, pynïap ka daw. Pra ka ïing. Pang wan shi lok. Ai lyngkot ïa phi, phin ïoh bat. Sa ka tnga ka ong kata mynne kane ka jingïaid. Tim ïa U Blei ïa pyrtat. Em. Namar u tang shu ong pynïaid tang shi ksai to, sa tim noh sa ka la mut long. Ym leh kumta, tang khyndiat. Um pyndem shipai. Ko Timothy, me long shipai. Ïeng skhem. Bad um pyndem ha ka jingpang kaba jur. Haduh hap trud da u ryngkriang khlieh, hap trud da u rynpriang khiew. Haduh ki ksew wan jliah, ki tohjaw, hynrei u ïaileh haduh kaba kut. Jingpang wan, jingpang ha ïing ha sem. Soitan pynpang lamwir, pynkhih. Don kawei ka samla nangtai na ka shatai ki thaiñ shatai shapoh Smit shatai. Ynda ka la kylla ka mut ka la bha. Te hadien kata pat ka la shongkurim, la pynïathoh pastor, ka la leit, oh, ka leit jingïaseng. U ruh u shynrang u leit jingïaseng. Te hadien pat namar ba kam ïoh khun, kumta ong kita ba ïeng, pha ngeit, ïa pha leit, pha leit peit ha uwei uba nang tang shu peit tang tip, batai pha ka pli ka ngat. Rah tu syiar kan tli shuh, ka pylleng kan ruh shuh, ka la leit u pli. Oh, u la sliew kane ka biak khlieh jong ka pusa. To ïoh khun shynrang ko samla. U Blei u kyrkhu ko long krat, ko Trai long krat, thaw long briew man briew kyrkhu. Kumta pha war ku long ïa. Ko pli ta ka shong ta la pyrsad ne sa man pei sa ka khlieh. Shynrang ruh la pyrsad. Ynda kumta shynrang ïoh khun. Ka wan hangne. Ka la dra ka nyngkong ka ïaid ka rkhie na jaka mynta ka dem shapoh. Ong Blei phi dem. Ka ong ko mama nga la bakla. Bakla kumno? Ka ong ba nga la phah peit phah sliew pyrsad namar balei? Namar bym ïoh khun tim ha ïing sem. Pat kumta ong em u Soitan. Ka la mut. Ba u lok jong ka bad ka. Ong u sa kyrkhu pat. Pura bha ïa ka jingpang. Namar syngkai jong ka u Soitan buh da ka tyrut. Khnang ba kan ym kha khun. Hynrei nga ïoh u ksuid kan sa kha khun mynta ka la armet. Don kawei ka samla nangne Nokseh. Kyrteng ka Mereli. Hynda ka la wan hangne, a bapli. Ka la pynpang u Soitan, u la lympat ïa ka, u la pynjynjar ïa ka. Nga kwah ban phai, pynphai dien ïa ka bad u tnga jong ka, namar ki long ki para bangeit, pyrhem bha ka jingïaseng nongkseh. Khamtam kane ka kynthei, o, ki minot bha. Ka pynleit jingïaseng duwai kam ju pep, ka ai kam jong Blei, ynda ka la armet. Soitan, ha, ha, ha. Mynta ïa pha, ngan pynïap ïa pha, la pham pynïap ïa pha, ngan pynïap u khun jong pha. Phan ïap, o, ka la kieng khlieh. Ka la lynñiar. Lok mynta u la phone ïa ka mobile. Ong ba kit ïa ka de. Kloi kaba lah, taxi ne kali, shim beit, wanrah hangne. Mar pang ne u la byrthen u ksuid. Ha, ha, ha. Mynta ïa kane ka briew. Ong ei me wan, ong wan nangta, balei, me kwah aïu. Ka kylli interview, ong ba ngan pynïap. Ïa no, ïa ka pynïap, ba u khyllung pok pok ïa nga ngan pynïap. Me lah, ong nga lah, ong me lah to. Me kop. Ong to, ong to ksuid, ong nga kop, to kop. Pyni bom, oh, khynwai ka pyn, ong to lok wat khih, ïang to. Kini khynnah peit ka ïang, nga bat kti, ngam bat eh, shu bat ka diang, namar ai eh, ïoh ka diang kti. Bat. Peit u ksuid ha kyrteng Jisu Nasaret, pat! Ha ka trud ka smer. Mar kumta kulon ba dang nga bat noh ïoh ka pat. Te kumta ka kyrthap. Beit. Ong long kumno ka khlieh tang toilet ka lek. Te ka ong kata ka u ksuid hadien, ong nga, la shwai kata. Ong ngan pynïap ïa u khun ka mem lah. Mem lah. Te u kop ïa nga, ong ïa me ngan pom ïa lyngngun. Kumno lyngngun, hi shim nga phah shim wait to um nud. Wai, leit mut kha suk. Kumta hadien, ka kha suk. Oh, bha briew khyllung kham bha briew ban ka kmie ban kpa. Lada pynkyntang pastor Mika ka te khyllung. Pynleit! Pan! Un pynpang! Un ktah! Khun kti. Un pynlamwir lamtham. Un leh ka lad baroh. Ïa jingpang kiba shyrkhei shyrkhei un wan thaw. Oh, un khang lad. Bun kiei kiei. Hynrei nga ainguh ba u Jisu uba long, ba la jop ïa u Soitan ki jingpynshoi lai tylli. Ba la ïa u pat ai ka bor ba ngin jop ïa u Soitan. Ki jingpang ki wan kano ki jingpang, don ba pang at kane ka ryndang. Ong doktor ba sa poi noh namar don tumor, ma ym dei tumor, u thep da ka um. Don kawei nang pang bhoi da ka, kam dei prongeit. Ong Soitan, em, me kum ban buh kane ka um ha ryndang, em, ba ka dih na poh wah jong nga, me thaw wah me Soitan. Mano ba thaw wah? Sap jar. Em, mano me thaw wah, me thaw um? Sap jar. Dawa. Duwai. Poi sha ïing ka thiah, kum phai ba ka wah, phew, me um ne. Ka jam ta. Prawe. Wada no pynpang ka shyntur. Pynpang ka khmat, pynpang ka shkor, u rung ka ksuid ki ïan ka shkor. Phin kyllot. Kwah ba phin kyllot, phin sngew ktien jong U Blei. Pynpang ki khmat, phin plie kot ba byrïeng. Soitan u leh kumta. Plie dong musa pat khlem byrïeng. Ju sa ku ju khmat phi. Soitan un pynpang. Thaw jingpang ha ka met jong nga jong phi. Namar u tip ba ka met jong nga jong phi ka dei ka temple jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Te na ka daw u Paul u la batai bha ba ka met jong nga jong phi ka dei ka temple jong U Blei. Um lah u Soitan ban ïaleh ïa ka. U lah ban pynpang jait pa jait, un pynpang to jaw, un pynpang suh, pynpang thar, un pynkiengkhlieh. U, ka jingpang kaba ngam lah ñiew tang, ka tip kano ka jingpang wan ha phi. Kata ka jingpang kaba khang lad ïa phi ban shakri U Blei, kata ka dei jingpang kaba u Soitan un ïaleh. Te ban jop ïa ka jingeh, khamtam ka jingpang, namar ka jingpang ka dei kawei kaba khang lad ïa uno uno, kano kano. Te ym dei ban ai lad u Soitan, tang ai lad u Soitan. Tang ai lad ïa kato ka jingpang, Soitan ruh um leh. Nga bun ki para ngeit, ynda la kylli ki, balei phi wan jingïaseng mynnin, ki ong ba pang, ngam ju ngeit ba ki pang sha U Blei. Lada ki pang la sha U Blei, lane ka sngi ïoh tulop, ka sngi ïew ba ki pang te nga ngeit. Ba long nga, namar haba ïoh pang kin pang, la sha U Blei khlem pang shuh. Bad u ïoh, oh, la kmen Soitan, bun ki para ngeit u kmen Soitan, u kynha, oh, la ïoh bun. Sha U Blei ko pang, ani pang, shu la sha U Blei khlem pang shuh. Ka daw ka long namar ba u kwah ban temraw ïa ki da ka jingpang ñion. Bad ïa ka met, phin pule ka Baibl, Don kito ki kynthei kiba kdor kdung. U Jisu u la hukum ksuid kdor kdung ba la beit pat. Don ba la ïap ka kti, don ba la ïap ka kjat, kumta ter ter. Ngam lah ban ïoh tang sa pule hi ni gospel. Kaei jingmut jong nga ka long ba u Soitan u attack ïa ka met kaba long ka temple jong u Mynsiem ka jong U Blei ban pynpulom. Ha kaban shakri ïa U Blei, haba la ïalap kyrteng U Trai, haba la ïaseng un khanglad da ki jingpang ïa kita. Nga sa peit kot ba ngin leh kumno ba ngin jop ïa u. Kumjuh ruh ha ka jingdei ki jingpang kiba ha ka jingim jong nga jong phi kaba dei ha kane ka met jong nga jong phi. Bad kata ka kynmaw ba ngin shim tang kane khnang ba phin ïoh jingmut. Kynmaw Paul u batai ba kane ka met jong nga jong phi naduh ba ngi kylla ka mut kam dei ka jong u kos, kam dei jong u Khristan, ka dei ka jong u. La thied noh ïa nga ïa phi da ka dor bad ka snam jong u. Bat ïa kata, phim bat ïa kata, phi ong ka met jong nga i la lah ksuid. Kti jong nga u la lah ksuid, ka khmat jong nga u la lah ksuid. Ka met jong nga baroh kawei ka dei temple jong u Mynsiem Bakhuid. 1 Korinth 6 lynnong, dkhot 16 pynlap. 6 lynnong, dkhot 16 ter. Ki long ka temple jong U Blei. Kane ka met kynmaw tang mo. Kynmaw ïa kata, kata ka jop pat. Te kaba ar pat. Te kaba ar pat. Une u Soitan un ïaleh kat la kat jai. Ym dei u ïaleh tang marwei mo, nga shu batai phi shon point ba ar. Phah da ka party. Te ka daw song ki ksuid bymman. Kum long utu u nongkadara. Phah ki ksuid haduh 3000, 4000 katno tylli ksuid ban rung u. U long command u shong hangne haw haw. Ephesos 2 lynnong 2 dkhot. Syiem jong synshar ka suiñ shong hangne command beit. Kine bymman ki rung. Bad kitu ki sa phet ma shi sniang, ynda kum Jisu. Mo. Te kata nga sa la shai kata. Te kaba ar pat, haba u Jisu u la pynim ïa nga bad ïa phi, bad ngi long ki khun ki jong u, nga ainguh ïa U Blei, haba nga pule ka Baibl, nga ïoh ïa ka kular. Haba ngi long khun jong U Blei, lane shim noh kham heh khyndiat ba long shipai jong U Jisu, la dep ai lypa ïa ka bor bad ki ktien. Lada phin pule na ka ktien jong U Blei, shim shuwa tang kane kaba nyngkong shuwa ka jingai bor ruh ka 16 Markos. Ka dkhot ngan pule phi naduh kaba 15. U la ong ruh ki to leit sha ka pyrthei baroh, bad ïalap ka gospel ha ki bynriew baroh. Uta uba ngeit bad ïoh baptis un pynim. Uta uba ngeit un pynim. Kine kita ruh kin bud ïa ba ngeit. Ha ka kyrteng jong nga kin ïa beh ïa ki ksuid. Uhu, kat kata phi ïoh. Ha ka kyrteng u, namar balei? Ba la ai lypa ka bor. Te khnang ban shai kane, 1 Ïoannis, ka lynnong nyngkong Ïoannis. Ka dkhot kaba 12. Hynrei kat kiba la pdiang ïa u, ha kito u ai bor ba long ki khun U Blei. Shisien ba ngi la long ki khun jong U Blei, U Kpa jong ngi u la ai lypa ka iktiar ha ngi. Kum long ha ïing, ka ïing ba shna i pa ka dei ka ïing jong nga ruh, lada ïap nga ïoh ma nga ter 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 ïa pateng. Ka ïing u kpa ka ïing jong nga. Blei ba long kpa u ai ka bor ha u khun, ka mut kajuh namar ka snam ba la pateng na u Jisu ha nga ne ha phi, ba la sait ki pop baroh, u ai sa ka bor ha ka kyrteng jong nga, beh noh ïa ki ksuid tang kata. Te ngi khlem beh, namar ka daw ngi dang tieng, ka mut dang ïoh ksuid. Beh beit, la ai bor. To, khnang ban shai, khnang ba phin ïoh bor shuh shuh, peit na gospel jong u Lukas pat. Blei u la ai ka bor, lada phin pule na gospel jong u Lukas. Phin peit sha u lynnong 9. Te u la khot lang ïa ki 12 ngut, bad u la ai ka bor bad iktiar halor ki ksuid baroh, bad Bad ïa ka ban pynkhiah ïa ki jingpang, ka bor bad ïa ki ktien. Lukas 9 lynnong. Ka bor, power ka mut. Phi la ka bor, phi leh beit kata, la rung hangne Mynsiem jong U Blei, Mynsiem Bakhuid, ïoh ka bor. La ki thaw thymmai, ïoh ka bor, ka bor thymmai, beit ka bor rim. Ïoh ïa kata ka bor. Bad ïa kata ka bor ba long khun Blei. Ïa kata ka bor ka snam ba la sait ïa ngi, la ai ha ngi, la pynkhuid ïa ngi, ngi long khun jong U Blei, kata ka bor la dep ai lypa. Ngi long khun jong U Blei, ka bor jong ka jinglong khun Blei. Nga sa poi sha kaba batai u Paul, shaphang kato ba la pule mynne. Shaphang ki ktien ki bor baroh, nga sa poi hadien. La ai lypa ka bor. Kaba ar pat ka iktiar. Te kane iktiar ha ka jingpynphareng khot ka authority. Ban batai ïa phi, phin ym lah ban sngewthuh, ngan batai ïa kaei kaba nga ïoh na office. Ban leit shapoh Reserve Bank of India hapoh Nagpur, ban rung tang ha phyllaw ym shah. Nongkam rung tang ha surok ym shah rung. Mar hap leit. Te namar don ki account shapoh office ba nga dei peit, jong ka state, jong ka Mizoram bad Andhra Pradesh. Kot ki sa don ha nga bad ter ter. Rah. Te kumta la ai ka authority da ka jingthoh da u Accountant General. La thoh hangta, da ka bor u Accountant General, la phah ïa u ban leit rah ïa ka sla ban rung ha ka office jong phi, bad da ka bor authority ba la pynkup da u Controller and Auditor General of India, hapoh Delhi, kumta la authorize ïa u Sema Sawkmie ban rung, ban peit account ba donkam ha ka bank, seal da ka authority, te nga rah ïa kata. Nga poi hangtai, kiwei wat kiba trei tu ha biang lain, nga mar poi peit kata rum klu khlem check. Namar balei, poi hangta peit, oh yes, Sawkmie coming, yeah, oh, nga ïa ba heh, nga ïoh number 1 ma nga, wow. Authority. La seal hangtu, la sign. Kumta la poi hangta ruh, oh, ïoh shong ba heh, namar don ka authority. Ka iktiar. Kumjuh U Blei jong ngi, Jisu, ai ka authority. Ka iktiar, ka iktiar jong ngi ka dei ka Bible. Ym don kawei pat iktiar la kine, la kular te. Te phi phim pat kular te duh. Shisha nangne. Ka kular da kane ha ka kyrteng jong nga. Beh ïa ki ksuid, ai phi ka bor iktiar dei. Jong Soitan, lane ki jingpynshoi ki wan, ki jingeh ki wan, ki jingleh ki wan, da kano kano ka rukom, kam pher, ym lah ban batai haduh katno ka jrong than. Shu command beit, authority beit, bat beit ka Bible, ha ka kyrteng Jisu, beh ïa ki ksuid. Lada phim rah Bible long hi, spell death kumba leh ma nga, nga bun spell death, hapoh khlieh. Dohnud, dei hajar ki dkhot, command beit, namar leh spell death. Te ngam ju rah Bible, namar leh spell death. Dei ki spah hajar ki dkhot, la don lypa ready made, ka wang beit. Ka wang beit. Pynban beit, Soitan u argue, beh tang Jisu. Jisu la thoh. La thoh. Te tang la thoh, ma la thoh, hynrei u pat la thoh, shu pule antad, Jisu pat da ka authority. Phi baroh samla, ha? Kwah beh ksuid, ma spell death ki dkhot. Lada ym pat spell death, rah kot ba, bat. Beh ksuid. Uno uno ksuid. Nga ong kyrteng, jait ksuid. U, ban, ito kyrteng dei phew, phew lak jait ksuid. Kata ka dei kaba authority, ka mut da ka Bible, bad ka bor ha ka kyrteng Jisu ba na Nasareth. Peit ki synran baroh pynlong. La ai ka bor, iktiar. Ym dei ai ka balang, ka balang shu ai. Namar don ka balang ba ai tynli wat pan lem phi, ym dei ai lem nga se. Ba bor ai lem se ka bor phi dei ai special. Ym don special. Ka bor, nangta. Bad nga, bad ka jingngeit ha u Jisu. Nga shim Bible study hangtai hapoh balang Presbyterian, hapoh Nongkhlaw, balang ba nongwan Bible study palat ka 200 tam. Te kylli nga. Te ong, phi ïoh bor, phi ïoh. Ka bor ngi la duwai tu ïoh revival, lai sngi, lai miet, u khlem ïa khih, ïa khla man la jim ne la khlem khlieh phi pat, shisien ïoh tang 5 minit nga peit kai, lu lai kyndit noh. Nga ong katu baroh ym dei ka bor kos, ka bor jong u Jisu ka iktiar jong ka Baibl. Are, ong duwai lem ngi, hap pynduwai 75, don 20 ngut, khrui, hap buh kti. Sha dang buh synod phi. Na tip kita la kem nga. Ne, em jong buh nga, buh la ka buh. Phah buh briew te. Buh la ka buh, wei la u dep ko sing wa, to, to. Hap pynbuh la ka buh. Kynther buh la ka buh. Ki skot biang nga pat ha nor mai, ha kine ki Bible wan ban ai biang Bible study. Shaphang ka bor jong Soitan, ka bor bymman, ba ktah ha ka Bible don ba ïoh ksuid. Te la pyngngad, dang dang ba pat pyngngad, ki sa pyngngad leit biang. Kata ka long ka authority ym dei jong no. Dei ba ai ka kular na U Blei. Te ha kane ka authority, claim lane dawa, wat buhrieh ïa ka. Bad phin jop ïa kane ka jingpang. Ba wan jingpang bieit, pang ksuid, pang langbil, lam tham, ka jingpang, leh jingeh, jingeh. Kane wan phim lah ban ñiew tang. Phi ma jingpang mynta, u Soitan ba bor jingpang kaba kham kongsan. Kaba long kaba heh tang baroh, kata ka khlieh. Lane u pynlangwir, kata ka dei kaba u leh ha khlieh duh. Naba haba langwir u briew, u leh pop sa khei ba. Kawei u pynïap noh ïa lade. Kawei pat pynlangwir um sngewthuh shuh. Ma ka bor Soitan ka long pynlangwir khnang ban phet nongkadara, ban tar jingma bun ïap tukut. Soitan ban bor kwah ban pynïap tukut ïa phi bad ïa nga khnang ba haba la ïap, haba ngim sngewthuh shuh, hangta u la jop. Shriem kum u Saul. Haba u Saul u la bishni ïa u David, u la beh thong ïa u, u la sum, u la sum, lait David. Te hynrei u David um shym kut. Duwai ynda. Ba ïoh ban ot ha ka por ba u leit pynkhana hapoh krem u David ïa kane ka jaiñ brandi. Peit sim. Sim ma la wan, Blei u shah khnang. Wan da dujok, pynlongwir khlieh ïa u. Kumta u la khot ïa u David ban tem ki jingtem. Ki tara bad ki jingtem Nabal. Ha u shait. Hynrei namar ba um shym beh. Namar balei ba dang don katu ka mynsiem bishni. U la pynïap hadien pat da ka ryngkoh waitlam. Ïap. Tabe, kawei ka bynta kaba phin ïoh jingtip ba u Soitan kaba ka climax jong u kaba u leh tyngai u briew ka long ban pynlamwir lamtham lane ban pynkulmar khlieh. Kumba long kine nongmynïeng ksuid mynta ruh kine baroh u leh ha ka ak, ha ka maximum. Lada phi kylli phi nga la ka don katu ki lai saw ngut wan phah duwai. Nga ong balei phi leh kine? Phi ong em ki khlem dih, nga ong phi dih drok em? Ki tan ïa katu ka daiñ drait. King ka khlieh. Leit duwai hangtai hapoh Lawmali ka ter. Kulmar ka khlieh. Ma ba tan daiñ drait ka rung tu ka khlieh. Te kumta ki sa leh mane ksuid. U Soitan u pynmane ksuid namar u pynlongwir ka khlieh. Pyndih drugs, pyndih bhang, kynja. Ba pyngngad um leh. Te kata ka long ba phin ïoh jingtip. Ngap duwai jur. Namar ki khun ki kti, ba ïeng sem, khynnah samla baroh. Na ka bynta u Soitan. Ka jingpang kaba shyrkhei mynta ka ktah ym dei tang ne baroh ka pyrthei. U Soitan u kwah kum ong u Isop, shuwa U Blei un pynjot, u da pynlongwir shuwa. Te ha kajuh ka por pat ka authority ba la ai nga ïa phi ka long ba ngin leit ban beh noh ïa uto u ksuid pynlamwir lamtham kum u beh U Jisu ïa uto u nongkynra. Beh noh u ksuid ba la wan, ngi la duwai katno ngut ba wan hangne. Ta khlieh. Te ynda ki la koit pat kim leh shuh normal. Kata ka long ka bynta kaba authority bad iktiar ba U Blei u ai. To shuh shuh nalor kata pat kaba kham sngewtynnat pat u Petros. U Paul u ai da kawei ka style, u Petros pat da kawei ka style ha kajuh. Namar ong u Paul, ki pher ki jingshakri, ne u juh u mynsiem. U Petros pat u thoh kumne, haba beh ïa u ksuid, lane ban kawang ïa u Soitan. 1 Petros, ka lynnong kaba 5. Ka dkhot ngin pule ïa phi naduh kaba 8. To phin leh adkar, to phin sharai, naba uta u nongïaleh jong phi uba u Soitan, kum u sing ba kyrhuh u ïaid kylleng, u da wad khnang ïa uno uno ruh ba un ïa nguid tylli. Ïa uta to phin leh pyrshah kiba skhem ha ka jingngeit. Petros u la len ïa u Jisu ding ding dang dang, lai sien wat namar ong u Jisu ap shiphang, nga dei duwai hangtei, u pat u ïathiah bhut u la ïaid. Petros, u Jakob bad u Ïoannis ki khun pyrthat. Ïathiah, wan wah, phim lah ap tang shi por. Khie, khie, duwai. Sharai. Phin nang hap jingmyntoi. To la dep, leit biang u Jisu. Thiah, thiah, bakut biang. Khadduh, sa len ïa u Jisu ding ding dang dang. Te hynrei ka sngi Pentekost, yn wan ka bor ba hadien ba ki la shah jingit, ki la duwai 120 ngut, te shynrang. Wan ka bor ba u Petros um len shuh. Um len shuh, pyndonkam da ka jingngeit. Ïa u Soitan phin beh ïa u, donkam ban bat skhem ïa ka jingngeit. Phi tang bakla tang shi ksai la don noh. Tang shi ksai phi pynïaid jingngeit, u la jop. Wat shah. Teng teng leit duwai beh ksuid. Shu nongpang ksuid kong to, to seh nongïalap. Shah, ba ngan dih um shi klat, ba ngan phet noh. Wat shah, phi tang shah, compromise shi klat um, bam phet ka ksuid. Wat ai. Ma u dih ksuid, um dih ksuid na. Sa uwei pa u briew u pang ksuid ha u Sudan. Wan ka buit. Wan. Oh, nongïalap. Ai por nga tang shi minit. Ba ngan phai sha u. Oi, me khlem phai, me thok. Phi. Kam kulong. Tang ai shi minit. Wan ym phai, ong nga jop ma nga. Shisien nga duwai hangne. Don kawei ka briew pang ksuid kam dei para ngeit. Te nga klet ban off mobile phi. Kata nga, naduh ka por nga bat shkor noh, nga off noh. Ynda la poi ta nga dang interview ïa kata ka lok, ba uta u kpa, ryngkat u kñi, ka la kit kane ka sumo hangne bun. Hamar nga dang interview ïa ka. Ba nga ong ksuid wan, ba ha kata ka por ka riew mobile nga kriang kriang, ong to ksuid, ai nongïalap, shim na mobile, kren shuwa, ngam kren. Nga kawang kawang, haba khadduh. Kut ka mobile, ka long jop ksuid. Nga tang shim mobile, ong hello, kwah aïu, kwah jop ksuid. Naduh ka por, ngam ju plie mobile haba duwai ksuid. Ïoh object. Ïoh ap shiphang, ong ksuid nga la jop ba nga, nga pat bat. Kumno hukum ne men peit mobile. Ka man ne itu. Rim nga shiteng da la kla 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 kut. Namar ka daw, ngim dei ban peit ka jingngeit. 11 Hebru dkhot kaba 6. Khlem ka jingngeit, ngim lah sngewbha. Wat shah tang kano kano ka argument, phi tang shah khyndiat. Kano kano ka jingleh jong nga jong phi, shibun mynta haba ngi leh kano ka kam kum Shadrak, Meshak, Abednego. La ong ba kin mane dem ïa kata ka blei Trai. Ynda ki pyneh, ynda ki dem, tang ka tur dem la lait. Em, pyneh beit. Ksuid kren. Namar da skhem ka jingngeit. Mo. Ba tieng. Tang tieng. La jop. Ngam ju tieng. Oh, byrngem. Wei le. Hangtai u ai nga. Ong kata ka ksuid. Ïa phi ngan pynïaid, ngan pynïuh da ka trok Punjab. Lano, la buh sngi. Nga ïaid khnang. Lano to buh. Nga ïaid bha nangne. Cher ïaid tu. Nga ïaid. Ka trok kam don kawei. Ym dei nga ïaid na pdeng, nga ïaid na rud hi. Sa wei pat hangtai. Ong nga bom tyrnem. Ong tu ka khynnah bom tyrnem ïa. Kam don ma. Ba ba heh, heh. Em, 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 em. Ong tang la jop ma nga. Ym dei tyrnem. U la tyrnem ïa u Jisu, mat bom. Hangne Rangskhen ko kwang ma. Prang wei wat tieng, kwang maw, kwang maw dei hangne khlem pang, ma ka surok ha ki ïit la pait. Wat rah ne khlai tylli ki maw, nga kawang bor khoi. Prang wei, kham ka jingngeit. Wat compromise tang shi ksai. Ma u Soitan u long. U sing ba kyrhuh la lop bdiat. La shah teh. Mynta u don hangno, sa rah ïa u ha. Teh tu ïa u angel thep poh krem. Bym ju lip, bishar, ryngkat u mrad khlaw, bad u shu pa lamler. Para beh. Soitan ngim dei ban sheptieng, don ka iktiar, don ka bor, don ka jingngeit. Teng Jisu. To. Ïa kata pat. Paul u ai jingmut ïa ngi. U Paul ruh, nga sngewtynnat ïa u Paul. Shisien nga shim Bible study ha kawei hangtai ha Marot. Ka long Bible study kaba heh, bun ki tyngmynsiem ki wan, pastor ki wan. Ki kylli jingkylli nga. Ba kata ka jingkylli ka long ba ki kylli shaphang kumno ban beh ïa u Soitan, ngin leh kumno. Te nga la batai ïa ki ba u Soitan donkam ban beh ha ka kyrteng ka jong u Jisu. Ïa u Soitan donkam ban ïuh ha ki slajat. Te nga la batai ïa ki ba la pule ïa ki na ka Salm. Ka Salm kaba 91. 91 ka Salm sa pule bha mo. Phi samla pule bha. 91 ngan pule tang ki dkhot ba dei bad u Soitan. 11 ki dkhot ter. Naba un hukum ïa la ki angel shaphang jong me ban sumar ïa me ha ka lynti jong me baroh. Kin rah ïa me ha la ki kti ba ïoh men jynthut da ki kjat ha u maw. Men ïuh ha la u sing bad u sengphuh, ïuh. Ïa u seng samla bad u seng men ïuh roit hapoh slajat. Are, ki mynsan ki pastor ki tyngoh ïa nga. Are, phi ïa dkhot samta nga ïoh. Ba nga duwai ka por ksuid nga ïuh. Ha ka kyrteng Jisu Khrist. Ïuh. Nga duwai ka por in the line the God ba. Ïuh. Ïuh ba duwai ïuh. Hapoh slajat. Ïa u Soitan haba ngi duwai. Ha u Soitan ngi lah ban ïoh. Ngi dei ban ïuh hapoh slajat. U Soitan um don bor shuh. Balei um don bor shuh? Namar ngi long kham khraw ïa ki nongjop. Nangta u Paul, to u thoh David, to u Paul pat u thoh kumno. Rom lynnong 16 ka dkhot 20. Rom 16 ka dkhot 20. Te U Blei jingsuk un pynlawet jingshen shen keiñ ïa uto u Soitan hapoh ki kjat jong phi. Oh, ka muja kata. Hapoh ki kjat Soitan. Oh. Don u khynnah rit. Ba leit duwai ha ka ïing ba pang ksuid ka kmie. Nga ba dang 13 snem to. Nga ïuh to ksuid ka phet ka jem ka kmie. Nga leit noh. Te lashai kumno ka kmie mat ka dang wan biang to ksuid. U khynnah u bulit 3 snem. U leit nangta. Oh, mami, mami, mami. Ngan duwai ma, ma, kum duwai ma, ma. Ha ka kyrteng Jisu, ha ka kyrteng Jisu, ha ka kyrteng Jisu. Are ka jem, ka jem ka kmie. Ka jem, ka jem. Ïoh. Te mynta to khynnah u la samla, ta u la pan bor na U Blei, u sa leit ban ïalap ha ka kyrteng jong Jisu. Ïoh. Mo. Nga leh kyrdem, namar na ïoh teng teng u dang lait phi ban im, da kyrdem im shuh. Te kata ka long ka bor tiar Soitan. Nangta kaba lai. Ïa ki ksuid ngim dei ban sheptieng. Soitan ngim dei ban tieng. U lah ban leh katba u mon. U lah ban byrngem katba u mon. U lah ban leh jadu katba u mon. U lah ban, oh, nong, nong. U lah shim batai. Hynrei ngi long shipai. Te ngin peit ka bynta kaba khatduh. Haba long shipai la pule mynne da u para bangeit jong ngi shaphang ki atiar ban kieng ba ngin jop ïa u Soitan, ki atiar. Te kine ki atiar pyndonkam ki mo. Pyndonkam ki atiar baroh jop beit. Ngan pule biang lynnong ba 6 ka dkhot 10 ter ter. Ha kaba u ai noh, to long kiba khlaiñ ha U Trai bad ka bor jingkhlaiñ jong u. To kieng noh ïa ki atiar ka jong U Blei baroh ba phi lah ban ïeng pyrshah ïa ki bthap u Soitan. Naba ka jingïaleh jong ngi kam long ka snam bad ka doh, hynrei ïa ki hima, ki bor, ki nongsynshar pyrthei jong kane ka jingdum. Ïa ka jingbymman bad ka jingmynsiem ha ki jaka bneng. Mo. Thymmai ngi kam dei u Pakistan, kam dei u China, kam dei u Iraq, Iran em, ka thymmai ngi dei u Soitan, dei u para briew. Ngim ju da thma para briew. Wat u dei kane u kang ngi duwai bun pla ka mut, ym dei da thma u pli. Lane u mong buaid, ngim da thma u, hynrei ngi beh u ksuid, da thma u ksuid, isih ïa ka pop, ïa u nongpop. Ka mut kumta, to. Te kane ka shithi shuwa ban poi ngan batai khyndiat, batai lyngkot. U Paul u leit hapoh Rom. Ynda u la shong hapoh Rom, bad kumta u la peit ïa kine ki jingitynnad jong ki jingriam, ki jingriam jong ki Rom. Ma tu ka sngi i la bol kane Italy, ïeng ar ngut sipai Rom, te khan bha nga i, liak o sipai Rom ïeng. Uniform jong ki, namar ki sipai baroh jong ka pyrthei, ha ka por jong u Paul, kham itynnad de jong ki Rom, ki Roman. Katba u Grik pat, kim dei itynnad eh. Rom, kine ki jingkieng shi atiar hangne ki dei ki shim sipai Roman, sipai Rom. Te u shim ïa kane, ba phin bud nuksa haba ïa thma. U sipai Rom ba ïa thma, u pyndonkam kine, um ju kham ïap thala. Katba kine ki sipai ki stia pat ki sawkop dei ranghang. Ki shim tang ka stieh ba lam, khlem kah ki ïap. Grik kajuh. Kaba u Roman pat nga sa peit nangne, sipai Roman u kdup na khlieh ha kjat. To. Ngin long mynta janmiet, wat ban jop Soitan, ngin long sipai Rom namar u Khrist. Ym dei Roman u thei hapoh Italy ym dei ke. To, ngin ïa peit mo, number 1. Naba kumta to phin shim lade ïa ki jingkieng atiar U Blei baroh, ba phi lah ban ïeng ïaleh ïa kata ka sngi basniew. Bad haba la dep kaei baroh to ïeng skhem. To ïeng skhem ha kata panpoh syngkai jong phi jingshisha. Number 1 u sipai Rom, u don u panpoh belt. Teng da u belt ba khlaiñ bha. Ma ha une u belt, buh ïa une u klong um, bad ka dei ka talwar kaba ïalam. Bad haba deng ïa une u belt ka skhem ha ka kpoh, bad haba mareh kan ym pang than. Nga mynshuwa nga dang leit skul, nga long u nongmareh rias ba stet namar nga khmih bha panpoh, mareh panpoh wut la her, namar balei sting bha bad teh u panpoh. Te kane panpoh hangne ban teh ban skhem bha ka syngkai. Dang ban ïaleh pyrshah ïa utai u nongshun. Bad kaei kata ka dei ka jingshisha. Barabor ngi kwah ban long, ban jop Soitan, long ki briew ba shisha, wat thok, wat arsap, wat lain kumta shisha. Hok, kren hok. Don lai ngut ai ksuid hangtai nonghali. Ki leh ksuid pynbam rnga ïa uwei u rangbah jong uwei ka balang. Wanrah plie hangne, dang kyruk ktien mih u rnga khwek, nga khot i Bah Mut, ade u rnga sha. Ta kyruk ktien, wah, u rnga. Te nga kren. Ong me u Soitan, ne me wan, ong ina lai ngut. Nga kren beit, shisha. Ka kem ta pat, te kyruk ktien, mih rnga shuh, to lei shi shnong. Na poi shnong, ong ki ai ksuid, lai ngut. Ha duwai ha utu u trumpet, na ïoh ïoh ka mayan, ka shisha bha. Ong ïa pyrshang ban ai jadu ngim lah. Ma u long briew ba kren hok beit. Ong tu rangbah balang. Hok ke. Ïa ki shisha, phi tang kyllaiñ, tang thok thak. Kumba me, kumba pha, phan dei nga. Phuh. Kane hok. Long ba shisha. Kane ka ktien Blei shisha. Ka mat eh. Nga kren beit kumba long. Don kine ki briew pyntieng nga phi kren eh kumtu phin duh. Nga mat duh tang la dep kren shisien. Ne nga ïoh bun ma nga ban ïa pak. Shisha. Mut ba bym thok. Bym arsap. Nangta bud pat. Bad ba la kieng ïa ki jingta shadem ka hok. Chestplate. Pai Rom, don ka chestplate. Shadem, pyndait ka nar nong. Balei, ynda la sum ka shisum pynshah hangne, teng, het. Shisum, shisum, teng, het. Pynshah khnang. Shi wait pom, pynlei. Ma, hangne hapoh dong dong snam, dohnud, dohnam, khliang, ter ter hangne. Tang dei khnam shapoh la ïa. Pai Rom, ka chestplate. Ka mut, jingshah shadem jong ka hok. Long ka hok. Long ka hok. Ko nonglap, ko pastor, ko paidbah hok. Long ka hok. Chestplate hok. To la dep. Panpoh to la biang. Chestplate. Ong biang Paul. Ba la phong juti da ka Pyneh u Soitan, ngi leit, balei nga, bunsien nga bun kam leit ïalap, pyneh u Soitan, pyneh, ngi leit ïalap, pyneh, ngi leit, jop ngi, ngi jop. Balei? Gospel. Haba duwai, duwai lang. Ngin ïa shu phong. Gospel jong ka jingkoi gospel ka dei ngi phong bud. Te kata ym pat biang. Ado pan poh. Chestplate. Jibud. Ym pat biang. Ong Paul ai shuh shuh. Nangta ong mano. Halor ba putep phin da shim ïa ka stieh ka jingngeit. Jingngeit. Thikna. To ka stieh jong ka jingngeit. Shwa ruh mynta, bad ka stieh mynta. Shi khnam pynshah, shi wait. Jong ka jingngeit. Tang kata, em pat biang. Da phi la pynlip ki sum eh ding pa pynban. Shim ruh ka stieh ka jingpynim sa ka helmet. Nangne. Helmet ka jingta ka stieh. Ka khnam. Helmet pa shi khnam pynshah. Jong bai ka ju. Helmet ka. Ka helmet. Ong kumno to shim ruh jingta khlieh ka jingpynim. Ka khlieh ka jingpynim. To mynta biang mo. To pan poh la biang. Ti la biang. Ka stieh la ïoh. Helmet la ïoh. Dang duna, ho dang duna. Kumno phi la thma tang ka stieh. Phi la thma tang ka stieh. Kumno phi la thma. Pura. Nangta to shim ruh. Ïa khlieh, khlieh bad ka balang mynsiem. Balang bad. Don ka, don hangne, ki command ka balang. La biang, em pat biang. La thoh tu, dang don duna. Ba ktien U Blei ba. Da kaba duwai ha la ka sngi. Haba ïa thma, ka mut shi leh beit ka tur ka tur. Ho la biang kan, la nang wai lam, ho la jop, la muja, ho la, ka khlieh la biang. Oh, ka stieh la biang. Oh, ki bud la biang. Oh, pan poh la biang. Katba leh la biang. Em, dang duna. Haba ïa thma, ka man ri. Bai wa shi khnam ri, shi khnam mut kher khnam. Jingduwai da ba ri, hap ri. Ka bor ba ri, hap ri. Phi leh ba heng khang chang chang. Don ka por ban ri. Peit siar, oh, la duna mih. Tau dang bun ri biang. Tabe. Atiar jong U Blei. Ken ju wai lam. Jingduwai, hap ri. Namar ym don kaba khlaiñ tam lait jingduwai. Beh ksuid, duwai kham bun. Jingta khlieh ka jingpynim. Pan poh shisha ka hok ter ter. Sa pule bha. Te ka bynta kaba khatduh. Ba kata ka long. Jop ïa u Soitan. Ba kata ka long tang kane. Ka bor jong U Blei ryngkat bad nga. Nga bad u, u bad nga. Namar kata la ong Paul, to long iba khlaiñ ha U Trai, bad ka bor ka jingkhlaiñ jong u. Paul ong saw nong Philippi 3 dkhot. Nga lah ban leh kaei ba shait bor nga. Hynrei ka jingkhlaiñ ka bor, baroh ka dei ka bor jong U Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Ngi lah ban jop. Ban ai nuksa kata, ngan ai tang wei ka nuksa, don wei u briew u pang ksuid. Na kawei pat ka kynhun. Kumta ngi leit ar ngut. Te nga la duwai na ïing, nga Trai ba leit duwai ha utu u briew. Dang sha khei. Mynsiem jong U Blei u ong em, leit beit. Kumta ngi la leit. Poi lynti, shong rung ka ïing, o, ti kynthei, ko bah, ko bah, wat leit, wat leit, o, lum kumba, ani, ïing ïa byrngem kumta. Bun jait, nga ïa lagi, nga ïa pynheh sha hangno, pa, ha ïa, hangno. Hane, ha, oi, lo, lo, lo. Mar kumta, to pang su, peit khmat pei ma ba, sa peit. Nga ra peit, nga ra peit, peit. Peit, nga ra peit, ma shi pang pyndem shapoh. Hane me wan. O wan na Bangladesh. Balei? Ong ngi don 10 ngut. Balei ïa u kren Naga, u kren shuwa Nepali. Nang Nepali. O balei? Ong ba u shah ram kata tyngka to. Shipang pat kren shuwa pat. Balei? Kren shuwa Bengali. Nga nang Bengali, nga kren Bengali. Haduh kren sa ka haduh Hindi. To ada. Dei kata pat. Ong skei me kwah. Ha ma da por u kyllon khram. Phi duwai. Kynti sha Blei. Ithuh ïa nga, ong ithuh ïa phi. Hano, ong ha Mawsynram. Hano de, ong phi la ïalap shapoh Lawbah. Balei kumta kumta hoto. Te u ong kumne. Ong nga shuwa mynnin miet katba nga thiah. Soitan la khñiot nga baroh, la pdot nga la jan ïap ka thad. Ï, phi wan ma phi ba ka diengphna U Jisu ba ïeng tang shai nadien jong phi. Ynda nga la peit ïa ka diengphna, ati, ong ini ksuid pla him la nan bor. Ïa sa batai u ynda la koit nangta. Bor jong U Blei ka don. Bad ki briew jong u ki leit ryngkat bad u. Ym dei u paid ïapom, saw nong dei u dkhot jong u Sekharia. Ym dei u paid ïapom ka bor da u Mynsiem jong uta ki paid. Para bangeit, wat sheptieng Soitan. Phi la pop, jop u. Phi pyneh, jop u phi. Soitan wat pyndem. Mo, wat compromise. Phi compromise phin kyllon. U don uwei u nongïalap jong ngi mynshuwa. Ba nang teng pom mustem, teng woh kormon. U dei u nongwoh ait. Ïalap ba jong u la ka mut hapoh Sohmynting. O la ba. U thaw jingrwai. Te la thaw jingrwai mynta te u leit phla kylleng kylleng. Rwai tat phla tat. U don jingrwai jong u la dep shon, la ktien Jaiñtia. Wa. Te hawei ka por, ïakynduh ïa ki paralok barim. Are, Congress. Khublei, khublei trumpet, khublei, khublei trumpet, khublei, khublei pyrshah trumpet. U pli, u jrong briew u sngewtynnat ba ong pyrshah trumpet. Te khadduh u leit ïasyllok bad ki. U ong nga kwah phi ruh phin bud lem bad nga sha ka jingkylla ka mut ban buh Jisu to. Ïa ong, ong uta uwei na pdeng kita, don san ngut. Ïa ong ïa uta. To, ngin sa kylla ka mut, te ïaleh lang bad ngi ha pata. Ha kajuh ka pata u leit dih kiad, phi wat dih kiad, shu bam te dohkhleh. Te u pyrshah dei phi, namar balei ba leit pata shu bam dohkhleh. Dohkhleh, ba khleh, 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 shatai ki Jaiñtia bang bha phi. Te u leit. Rung kata poh dih kiad, are, te ka nongdih kiad ka kumno. Ngan rung hangne haba men la kylla ka mut. Te ong mem long pastor. Balei rung, em nga rung ne ngan shong ne. Te nga ap ni paralok, ong na dep. Ïa dih ma shi plat ngi sa wan kylla ka mut. Ap. Ki ai da pu, pu, pu. Kaw. Duk shong ta. Kine pat la mno ki ai dohkhleh. Duwai pli mo, lai dohkhleh duwai. Ko tai sungai ngon de menga ïoh ne ka bam ne po. Ta kiad irap nga mat te bam. Ada. Mo la pyndem biang. Kat nang ïa dih ïa ta krak krak kane ka jingibih jong kiad ka rung shi khmut. Ka wan biang. Jingthrang biang. Ha, ba khadduh. Ong da ka ktien Jaiñtia. Im ne shi sku, kumno ai nga shi ska. U ngat biang. Kwah dohkhleh, compromise, i u bih sa ka kiad, u lem biang. Ha, khadduh leit biang pa joi, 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 sa jop bok kon mon li ne. La thoh. Private. Why compromise? Mano, tang khyndiat me dei khoini. Tang khyndiat shim khyndiat. Wat shim. Wat ma. Wat ba. Tang shang blang ta. Ti khoi khyndiat pem dei kwai kwai. U blong wei ba blang u shim nang ti do no kwai ba thiang bang. U beh dem tu. Tip se bi kime leh lem. Ka leh lem kata. Compromise. Private. Ban ka bor u Blei. Kieng ka atiar. Dei Soitan. Ngi kham khraw ngi. Hane poi ngi duwai lang U Blei. A Blei ai bor ïa nga. Pan kata ai bor ïa nga. Ïarap ïa nga. Soitan wan ki buit baroh. Pynshai ïa nga. Ba ngan ym pyndem ha ka pop. Lano, lano ruh. Ai bor ïa nga Trai. Ba ïarap ïa nga ngan im bad me ngan jop. Ïa kaei kaei jia baroh ngin jop. Ym da u paip bom. Lem da ka bor, da u Mynsiem jong nga, ong Trai Trai. Te da lang da ka por, Trai ai bor ïa nga ïa phi. Ata phi pynpym ka dong ai ngum da ka por tai bha. Ba me long king ka atiar baroh, ban jop ïa u Soitan, ba ka bor u, ha ka kyrteng jong me, u Jisu, uba Nasaret. Ngin jop ïa u Soitan, mynsiem bymman, mynsiem bymkhuid ïa tai ka dong. Shim ïa nga tai. Te lada ngim lah ban jop tai, ngi lah ban leh kaei kaei baroh. Ha uta u jingmut, pyndap ïa ngi da ka jingngeit jong me tai bha. Jop ïa u Soitan, ki shon, ki wan, ki bor, bun mynshuwa. Bor ba la pyrshah ïa nga tai ka dong. Me rap ïa nga tai ka por baroh. Ha ïing ha sem lade, ha lade, lade hano hano tai ka dong. Ki dei ngin jop tai ka bor Mynsiem Bakhuid ngin ïoh. Ata ka jingjop, ha ka jingkhiah, ha ka mat, ha ka mynsiem, bad ka bor jong Mynsiem Bakhuid me tai ka dong. Dap ïa ngi. Ai ti ka por. Ngi skhem la kam ba bakhraw, shim ïa nga ïa lang baroh. Ngin ïoh ka jingjop, ka bor ba Mynsiem Bakhuid ngin im bad me haduh shisien ban shah noh ïa ngi. Mynta bad kata ngi pan ha u Jisu Khrist. Amen bad amen. Ïaroh Trai, Blei un kyrkhu ïa phi.